Linh về. Ý rồi thì. Sentli. Thằng tôi dập cái này dập. Radio tu lain. Ini lah mencin hiramat trong kue kaman masak kurbi balik. Alat, tapi benar benar. Tapi ini macam apa? Kublai perlok bro. Yakfi mana cu? Yakfi. Apa sti? Dan mentah ni ha. Kawak kensi. Ke ngidang. Ya keren sepang. Wei upseng. Sentli. Ba lakum siap tha uneu maji nong nyaling dan rei uklam yap te ni hiwan khnang ha kan kasni ban ya pe kai ya uni we nong khwai pe kini ki kom pan kre Baik bahamo perlu ketukar kom nyaling. Baik ketukar steering. Kita kendiat ngakwa ban tip ya kenika staring jong kenika ling de la da pikwa ban pan phai ya kan ling sha kamon phi ha ban lai kum lo Hap nanti. kemut hap li kum to ma kemut phai sha Sekamon. phai sha kamon de la da pikwa ban pan phai sha ka diang ya kan ling phi lai kum lo Baik perlok, baik paham ah. Sekamon kumto. Sekadiang kumto. Kemudian ada paisa. Sekamon hap kli. Hap tan mah. Te pi Ngi papidon kini ki yang khwai. Makna itu tinggi pati. Te pi lamlin man khwai mo. Lamentakan senam. Ta. Te uni ur yang khwai pitit kan no, adar kan no. Ya ini tu ai free perlok. Si ai perlok. Si ai sengah paham mo. Apa udiu tu? Tendai kat kum kat dor na yau, try kat no neu Nyos. nyau haja, Nyos pak san. nyos pa san tao. To du khiu pat ban la yu neu khiu. Ban bu ikir okha. Ban bu dok kha, mut dok kha. Ban pen im ki dok kha hap bu ang to. Tu nu khiu pat kan no phi thit Shubu tak lai spak lai spa tam. Te Yo niru isu ai sobha ki perlok. Te kiro kha haba phi wan khwai phi le kum no phi di ne phi bam ne phi teng idi teng ibam. Te don le em ki bri ki baju pha khwai ha phi ban thit kum to
ba order ban bu syak pung. Oh, kum tama. Perlok kemud ba ini iwei rawon. Tewala hapdeng kajing tunat khotmet mo. Tanrei udon ya kan kasap pan khwai. Tele thu ba wan khwai namar ba kidon ki ba order dok ha ban bu ha kipung. Tegemud ba ngi suthu ba kidai kidok ha haban shu pen imbek. La pen krek tu khiu. Te kador jong kadok ha ba pi pen im ban bu ha ki pung dok ha. Te kan no kador jong ka dok ha. Ngisim tang itu barit di kenyar puring kai sikli. Ki barit. Kebud betang ki dok ha. Ar phau tang ka sikli we dok ha ba im. Entah ya ki dok ha ba he pan. Dok ka ba empat order. Empat don order. Tanrei. Orang iyo ngisu ni harai. Oh, la da yo tang mud ba dok ha he hap shu di se yo. Te perlok nga sngau ban karpat ya pi ki. Pajba nong ri dok ha ki badon pung ri dok ha. Ba lada pi don kam ya ki dok ha ban ri ha ki pung jong pi. Sengau ba sa phon ya nombar ba ngan sabu ha knika. Link ha ka nika video. Te sengau ba ya rablem na kabenta kini ki brig badon pedeng ki jingdunat khonmet nomar ba kimla ban tre ya kanu kam ten rei long ba ta kani ka kam khwai ke ki ben im ja ya la de na kabenta ka balong kum ka jing tre la ne ka bla ka jong ki te gakwa ban kali kwei ba ha kanu kar kom phi la na em ban yo bai si na kani ka kam khwai Tingkat lada kabiang ke gila ban yo. Lada kalong kum ni ke tengi. Nasuan re ban ong ban im bai sni ten. Kam de im ra. Matu ke jungut. Te kumut la ka ka long saw ka long jungut kum ni ka duna ban dai dok ha mo. Tang lada kwai do wi. Stang da khwai do wi ten rei hana im jumlin ban khwai wi mo. Te ngi sing thu ba la ka ka jungut duna ban dai dok ha. Te ya kan ni ka ling pat mano ba pensna la ne phi pha pensna hangno hano mano ba pensna Kade kaling kade jong ipara re ki misteri ba snai kade kaling ki dai nang ni na ko snong hi. oh kemut kadai ka ling jong upara ten rei la shu ai ban panon kam da ma phi lada umdon kan ka ling pat de kemut ba ka ni ker kom khwai do ka la kalong kum no Panyai ta kejat ban khwai kum badan kaling te kam da piang ha hadu ka ta ma khwai kat kum gi jaka ban long khwai ma re la da don kaling bade ha pedeng undung gila ban sange ban khwai bat la don kaling bade ngi hat khwai kan ha ginu gi jaka ba ki buru ki sen milin ban khwai ngi nang tangin kam shu ban khwai mar ba kaling kalala ban yalam yang ngi ha gitu gi jaka ba kem la ki we ban khwai da kaling khwai da ban yai da kerja mar ki do kha ba da ha jaka ba ki pa da kin ya khwai ki do kha gila kham nyar bi ban dai mar ha jaka ba kaling kadang kala ban yai ban sange ha ga ju ga jaka mo ha jaka ban nyimut ban lai pa ki we kim la shu ban yai ban ki
pitu ba bom don ling ban kawang na jingai kwai thang ta kan i kwai ba kido kharu kim pat yo i kim itu kim pat yo i o kwai ma ta ka da ta flash pun ta gan ngin sa yarap phi ban bu ya kene video ha kene ke channel but yo le se kidon ki perlok ki ba kwa ban order rokha te sngobha perlok sngobha sada ya share ya kene ke video sya ki perlok chongphi khnang ba ki perlok chongphi ki badon ya ki pung ri rokha yo le se kidon kam ban thid rokha ba im te sngobha sa pekya katuka ya nomor phone ba ngan sabu ha kani ke video la de pidun kamban order te mentapi hakali ha ya thu phi kidon kanungut kibri kubala order ban khwai kiba ki order na phi ki kanungut kibri kuba order na kaleng kata ban ngati padon bu ba ki ba order rei don di wei kun ma ban song i para jonga ba ma i ken sa phai ngawang apa phi la ban tre sa pha khwai da ka kha nan pen ya di ban ayu ma i ban i tai perlok ba kamud hadu menta baro sisnem ini perlok ya thu hana ba kim padon kibri kiba order rokha na i henre ba la supan khwai ya kata ka order ba la pha highway pat i perlok badai i kan ba songkha ya para jong i te namar ba ki kilabun ki rokha ba order te utau perlok la su ban pandap hi te kumta la su ai ban pha khwai ha i te nakata daw nga thrai kani ka kam khwai jong phi la da ki dang don ki bri ban dang order te kalong sipenta kum kalat kamai jakpo nak penta jong phi ki ba tunat khonmet namar ba phimla ban tre ya ki bei pat ki kam ki ba khia te khoblai sibun ngin se khandu ha ki bei pat ki video bat kanmen ba kani ka kam khwai jong phi ka kan penyo jing mentoy phi khoblai sibun pe sini yang lar na hiseu phu phin da dem ti ha rom phu ela chakal la